To phi lah ban thoh 87783393. Ngan ong biang shisien, 87783393. Ngan ai sa uwei number, 60333. Te mynta ngi la poi biang hangne ha ïing jong ngi paralok. Ïa kaba nga wan na ka bynta ki katto katne ngut ki paralok ki ban phah kylli shaphang ki dawai na ka bynta ki jingpang bapher bapher. Kumba ngi tip ba itei i dei i nongsumar pang iba la paw bha, iba don mynta sha kane thaiñ Sohra. Te i don ruh ha Nongstoiñ, ka shnong jong u ka kham jngai ïa Nongstoiñ. Hynrei u la poi shane sha shnong Sohra ïa kaba la tip kum ka dong Marai. Te nangta kumno phi khlaiñ em? Kumto kumba nga la phone ïa phi mynnin ba ngi la ïa pynbeit ban ïa wan mynta sngi. Ngi kwah ban tip katto katne tylli ki kynja dawai ha ka jingïadei bad ki jingpang bapher bapher. Te mynta kumno ki dawai ki bun? Ki don, hooid. Ki don te phi lah ban pyni ki dawai khnang ba ki paralok nangne nangtai jong nga kiba kwah ban tip shaphang ki jait dawai bapher bapher. Long hi. Kit shi pick up man. Dang kit shi pick up. Katno ka shongdor shi pick up? Shi pick up ka la poi 1 lak tam hi. 1 lak tam. Te ka la bun bha ka dawai mo. Ki dawai na ka bynta ki jingpang bapher bapher mo. Bapher bapher. Oh, kine ki dawai kiba dang shu wan kit mo. Na ine shu wan kit kine ki dawai. Ki dei na shnong Synduli Khyndiat, na shnong Umlieh Khyndiat, bad na shnong Langpih. Na shnong Mawlan. Na shnong Mawlan, nangta i buh Langpih jrong. Ar mala ruh, nangta hangto ha ïing ai dawai ruh. La buh. Te. Ba peit, lada ba la peit, su peit tang i byrni. Ngi peit tang i byrni, ba ngi kwah ban da ïoh jingtip ruh khyndiat shaphang ki, don ki paralok jong nga kiba ong ki don jingpang piles. Nangta super bread. Ba ki la wad kylleng dawai kylleng kylleng ruh, kim lah ban pynjem ïa ka jingpang super bread. Te phi don ki dawai super bread? Hooid, nga biang lut. Te phi lah ban pyni ruh da uei u jait kynbat uba lah ban pynkoit super bread, ne phim don ki kynbat im kiba nang lah ban ïoh? Dang don. Don. Dang don hangto pong ibu. Oh, to, to. Kine ki sdang ding ki rukom rukom hangne. Ban jer jer lut. Oh, kane ruh kawei nangta super bread. Nangta ding tulu. Ding. Oh, di sa ding tulu i. Ding tulu. Ding tulu mo. Ha. Ka snep jong ding tulu. Ha. Te ki don kiba sah to poron mar nangta super bread nga la shet da tulu. Ha. Nangta slak se. Slak se. Slak sutrun. Bad ding thap ruh hangto. Ki don ruh sa kiwei kiwei de. Ha. Tama ta kita ruh. Te paralok sa sngap ha. Ba ka jingbatai jong ine i nongai dawai jong ngi, iba la paw bha, iba la tip ruh ïa shibun ki jait dawai, bad lehse lyngba ka jingdon jong phi, ka jingïarap jong phi, shibun ki la ïoh jingthiah lyngba ka jingshim dawai na phi. Kine i dei tu i bat ïam bait ba ki ong bat khap. Oh, bat ïam bait tu ïa une ki ong. Hooid. Hai ka bat ki ong. Hai ba pang simi na ki ong touch me not. Hooid. Tang ba ki bun jait pat de ban set, namar na kan tu bang tu rukom rukom i jingpang ruh. Ha. Ki ba long jyrni hangne rukom ruh, peit lada phi peit phi bi phoida pat de hynrei ha nga pat de dawai paka bha ine. Ha. Namta i ba suh jingdong, namta i ba shong maw, namta jingsuh rukom rukom. Une u dei Jyrmi. Jyrmi u dei, i kumba jyrmi u tung. Em, um dei. U kthang lada bam. Kthang. Hooid. Bam um dei, um dei ba kthang haduh katta. Oh, kthang. Kine. Ale, kthang sat. Kthang tang ba la shet da dawai pyrkhat ba kthang de. Te nangta kum kine ki jingpang malaria ki lah ban sumar. Hooid. Mar ki don jong ki. Oh, kata pun phi. Kata um da i phaja than hynrei hangap da i phaja. Mynta dei bimang kariang. Oh, ngi ti ong dak din. Dak din. Te peit namta jong ne phlang ruh lehse kin ong u la leh khlem bit ïa phlang ruh dawai. Tang ba kin ong kumno namta i ba pang khlai de phi i. Ki la wan mih na ei na ei, ki wan na Haryana, ki wan na, na kylleng kylleng ha. Hooid, na kylleng kylleng sawdong. Kitu kiba don ïa ba khlaiñ ïa tu ka kpok la heh katto la stem baroh shen ïeng. La siblu da met da phad ni kti kjat ruh adur adar. Ki wan hangne bad nga, nga shu buh. Da slem eh kumno lai bnai te la khuid phar. Kitu i bym long shu i khlai ba. Kim treikam shu i khlai. Khuid phar beit ba wan hangne bad nga. Te paralok nga tharai phi la ïohsngew ba i lah bha ban sumar ïa ka jingpang khlai wat kitu kiba la shitom bad la ki khlai kim function bha shuh ruh. Ki briew ba la at la sih ruh la wan shim dawai na u. Phin ïoh ka jingkoit da kaba suk tang hapoh lai bnai. Namar ba lyiur nga ong kumta nga i man ba ki leit sha hospital tu ki shu tan tan beit tang ïa ka um. Kim ai dawai shuh ki shu tan beit tang ïa ka um. Ba lyiur lada tan ïa katu ka um pat de ka shu long sting te ka met. Hynrei da wan hangne bad nga pat de nga shu buh nga ong lada slem palat lai bnai. Lai bnai te la khuid phar. Lai bnai jingpang khlai. Ha por ba ki wanrah ruh ngan ïathuh phi ym long shuh ban shong, ym long shuh ban ïa ka kpoh la katto te phi la shu pynthiah raniah beit kito. Te ban shong ha kali ruh la long la shu thep ha ta rukom ban pynshong shaniah beit. Pynlong ayu beit ïa ka set. Shong ruh hynrei ki dang ïoh jingkhia phi. Te na kata ka daw pat de nga kham shu ai mynsiem namar itu ba pang khlai ruh. Te na mata jong ne ruh phi i ba dei tang phlang hynrei la shet ine phlang. La shet ine, la shet itu, ïa kiba bun serta bha la bun jait, bun jait bha. Bun jait. Ki dawai te mo? Hooid. Te ba ngan batai bin pa bin ruh ka kham sem jingeh hi hynrei. Bad kawei ruh ngim lah hi ruh ban ithuh ïa ki jait kynbat lada ïoh te hynrei kitu kiba don jingshitom kum kita ki jait jingpang khlai, semperbret, malaria, phi lah ban wan hangne ha Sohra, ha Marai, phin ïoh, da kaba suk phin ïoh ïa ka jingkoit. Te ngi lah ban leit peit hang. Oh, ïa. Thiah hapoh ruh hangto lei ka kham, hangto lei shi trok steel body sai. Ka dawai. Peit kine ki top ruh. Kine ki top ki dei kiba la buh ïa ki dawai. Kine ki ba la shet. Ba la dep, ba la dep shet, ba la dep filter, ba la dep jer. Ba la dep pynbiang, ha. Baroh kine ba dep. Kine ki top peit kine. Shibun ba. Pynsa ka ri wei shi kamra, kane hangne lei ka dawai kaba bun ba. Peit namta kine ban jer ban ñiew kine ruh. Ha, ka kham sem jingeh. Hynrei shu pyni ba don hajan peit Sohmynleng. Sohmynleng, ha. Namar ba lyiur ha ka jingshisha, mynnin myntlang la buh 4 ton na dawai. Tang namta ni Sohmynleng 4 ton la buh hynrei pat de la lut. 4 ton nga lah ban pynlut. Ym shu khyndiat ruh. Te 4 ton Sohmynleng mo? Ha, 4 ton nga la buh lypa baroh shi tlang. Ban pyndap lyiur hynrei mynta dang dei tang bnai August la lut syndon 4 ton. Te nga la sdang ban phah kheit biang mynta la sdang ban long hi tang ba ban long khlaiñ dang pat da khlaiñ peit. Dang long kumto. Dang long. Dang long. Te mynta ruh haba nga leit phah, nga phah wad ïa kine mynta ruh nga dang ïoh tang katno byrni, 6 byrni nga ïoh mynta. Dang don tang katno spah kilo em tu ar spah tang. Katno pat phi thied ïa kine ki Sohmynleng lada ki don ki paralok kiba lah ban ïoh Sohmynleng mo, ki lah ban wanrah namar phi donkam bun. Na bynta jong Sohmynleng nga shim 10 tyngka shi kilo. 10 tyngka shi kilo nga leit kit hi naduh na jaka ba kheit. Naduh jaka ba kheit mo. Te ki la ïa im hi ba kheit ruh namar shi sngi shi sngi kumto ki la ïoh phi 2000 tyngka ruh ki dang ïa ïoh. Ba ban kheit. Te ki la ïa long hi kiba shu bylla kumto. Ha, ha. Te na bynta jong ne sying ruh kine kim dei sying shen jingtah. Sying makhir. Sying shen dawai sying makhir hooid. Te jan baroh khoit phi juaid nga lah ban ong ba ki long dawai. Tang ba ngan pyni bin pa bin lut ïa baroh khoit te ka shem jingeh namar ba dei ha por ba buh kumne ruh la buh kynrum kynram hynrei ki bym da i than, bym da i peit da than ruh peit lehse kum kine ruh. Hooid, ba peit ma ngi ki bym tip te. Ki kum ki reng muid hynrei. Peit. Hooid. Ngi lei ba. Ki la sa ju i me trai. Une dei kynja long kum kynja toh ba don ha ki khlaw. Kynja toh. Kynja toh ba don ha ki khlaw. Ki don ba jrong. Peit ngana, peit ngana pynmar phi, te phi lah ban sim phin bam itu. Bam lah ban bam, hooid. Bam ïap re. Em, phin ïap lei phi, da dei ba ïap te la ïap shuwa ma ngi ba sumar kan. Bang jamo. Bang kan. Oh, u thiang. Namta. Ni u don sha ki jaka khlaw ba, don sha ngi. Hooid, u ding ba heh kat ki dei kine phi, u soh, u soh ba na jrong. Te namta itu ba dap sha dem, namta itu ba jrong ksew, kiba sa hiew, kumto. Sa pyndonkam ine. Ïarap bha namta itu. Tu phi la wan. Phi dei tu. Bang bha, dei ban bang. Kiba wan hangne bad nga ruh ki sait pan bha ïa nga. Ai biang ïa tu. Ba long kum ding ki ong. Ba long kum ding. Long kum ding tang ba hapoh. Te ki da ki dei hapoh long kum tu. Oh. Une te da i ruh ka dawai ruh ka thiang mo. Ka thiang hoi, thiang bha dawai. Ka da thiang smen shisha. U ïarap na kumta kai? Nang tai ba sa ïew, ba jyrhoh ksew, ba jyrhoh baroh khoit. Ïarap mo. Man ki jyrhoh nga shna ïa me. Me ruh mynta nga don sa 6 byrni. 6 byrni nang don. Te. To. Te se katne i lai i. No. Ngi lah ban shane try kit. Kane ka dei jaka siat dawai. Jaka siat dawai mo, peit kine ki dawai. Ki la store pa. Kane ka dei ka kamra siat dawai, la long kum ka factory barit. Oh, la long kum factory barit. Hangne ruh try ki dang siat dawai no. Oh. Peit hangto la siat ïa tu sohmylleng. Oh, siat sohmylleng mo. Oh, dei, no dei sohmylleng. Peit. Oh. La shu siat bit kumto. Te. Ngi leh bit ha ne rukom ban siat kumto. Ka jaka siat hangne namar ba lyiur ha jingshisha ki sngi ai dawai ruh namar ba ngi siat dawai kumne. Ngi siat ai tang sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ bad sngi Nyngkong namar ba lyiur. Da dei ba ngi siat dawai kumne pat de ka tdem ïa ka jaka ai dawai. Nud ban rong mano mano ngi hap ai tang lai sien shi taïew, ngi hap siat dawai lai sien shi taïew. Tang ba lehse nangne shakhmat ngi lah ban ai noh man ka sngi namar kato jaka ba ngi la shna kyrpang ban siat dawai. Te, hooid, te ngi lah ban. Lashai te une u lum baroh khoit don tang ka ïing jong phi. Te nang la siat nangtu ngi lah ban ai noh man ka sngi trai. Ngi la jan dep sdang ni. Te ngi i ruh hangne ba i la sdang shna sa kane ka pung dohkha. I ong ba kane ka pung dohkha ba ki nongwan shim dawai ki lah ban khwai. Peit kane ki la i ba ki don kine ki nongwan khwai ruh hangne ki la ïa bun. Te peit ki la ïa khwai. La shna kane ka pung dohkha lehse ki nongwan shim dawai ruh ki enjoy lada kin wan hangne. Ki nongwiang ki la don lypa hangne shu ïa khwai to da don bok la ïoh la rah ei ruh. Ka jingthmu i, ka jingthmu te nga mut ba ngan shu shna kumto ban ïoh peit itynnad i dohkha i, itynnad ki ïaid shi kynhun kynhun kumto beit. Te ki dohkha ruh hangne ki don i barit, i don ba heh, i don tu ba 2 kilo, ba 3 kilo ruh ki la don hi wei wei hangne. Mano ba la ngat dohkha ba heh mynne, ba? Da kut khwai. Ka ïap ne ym ïap dohkha ba da kut khwai? Ym ïap sa kut. Ym ïap sa. Kito ki dohkha ba ïap. Em, ki dei kiba plaster. Oh. Plaster. Kwah khwai mlien hangne. Ka jylliew hangne, shi rynïeng jong nga ka dang tam katto. Rit ne ka jylliew. Em, namar tang ba kin ïoh phi hap ker bakla sa ki khun lung khynnah mo. Em, nga try ba la ker kumne mrad da wan shuh sene. Mano ba ka la shna la jylliew te. Em, saw mo. Ai.